Hadin mi kinong shong dukan hi katu kan ni kijaka jokathan police bazar khandai lat bat yodo kila Shah Khang no hakini khindiat sngi na kijing pen khen kandon ni kindon ka koi ka khya ka deputy commissioner ka East Khasi district hene ka arpa south tarek unai lar arja arpo kila Plie Biang kinong shong de dukan hakini ki than bakin Plie Biang bakin bot renti ki kindon ka tarat ka koi ka khya Hynrei ka district administration joka East Khasi district kampat sha kinong de Madan bakin de jing de namar ka jing ting joka jing shngan ka jongki lemru ban shemi ki lat da ban light na kajing por COVID-19 Haba ka Rikhasi channel ke yo bane kren bro na kinong de Madan ulapan pawe ke jingkar pat ek sarkar jalla bakin sha lang ye kiru bakin yo play ki dukan khnang bakin dop yo lat bat kamai bat pasai la ka jong ka yeng bat kum churu ki lapan paw balada ka sarkar ka ai lat ban play lang kum ba play ki we de ki dukan kata ka odd but even number kini kinong shong de Madan kin bot lut ye barok ki kendon jo katanat ka koi ka khya nilai bersama begini asyik lagi sarkar Bala country la sang benar nila persang ru ban yamir zimbur bati bag nila request ru yaki ba kumpa gen kumati ai ki taki odd even number yaki kali yaki dukan te kumta kumju yaki dikinong dia mana ru masarai ki hak hi ban ai ni kapa de kata ba kiru bidan kang mas mentendap ala ka yeng gasam kiru ide gibre ki bajanjana ba bon ki duk ki basong di mana lengan itu di bon kinong song lai Nama buon nakili am ngini la ya persang bangin ya keren bangin ya hana bangin ya keli tangkarisan paru tingdan lada kasatar kam akhir mai kumbaki im pangai malaksi la kasam ji punya ki bakin ya penya sem namar nang nihi ki ayo tang nang nihi ki ha tengila ya persang bangin ya kendu ki ong ngin ya perkhat ngin ya mirjingo bat ni saya pentip ki tang kita